ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Nanduk kakak sandrik haduk arpu atrik unai wing keri India berok kuei kelarake yiga janja tia God of Divas kum kedak kejengken mau buram yiga lingko sngikha jong klawat na pedeng kiri ulum belaya kun ben penyok rait lu ya keri India bahagwan bersa munda hakan niga juk kesngi keseng kinong thokot naga niga jilla keblatip kum ke khasi author society ru kelarake yiga sngi daga penlong yiga jeng ya mirjumut lor ka phang pedeng kejinglong kerpang u khasi haga culture Habakran halogan ika phang pedeng ka professor jang school ba North Eastern Hills University ka blayo ika khusnam Padma Shri ka Dr. Badap Lenwar ka laong baga culture la nika de Riti ka longkum u Diengbah u baki Thied jong u ki ksam shaga tulong nika Tnrai kat baki Tnat jong upat ki piar bat ki tingkho bagi Jingkylla ki ba Thymmai kat kum ki jing tulun jong kapor kumta kini baro ar ki dan nika benta ka bakrau ban pinskam ban pinne ika culture jong khasi Habakan halo kani ke jengra khipat kalau orang baka sarkar India kalau kan mau buram ya kani ke sngi kum kadak ke jeng sngongo ya ki rulum ki blalan ladi ban penyok lai lo ya kari India bat ka sarkar klashim ya kani ke senjam ban penroi penyar bat ban penne pensa ya ke jeng long kerpang jeng rulum na ki kin hun jai ben reu ba per kani ka program ka balabu ni ka de shibenta jong kani ka program jong kari India hi barok we janjatia Gaurav Divas kabakren siapang kajing kentio ya kipat ngan ong kipat riulum ni sini ong kiriulum ya ki tribals namar bahasa ni stain lam setai lam mengi taka ya long kumtai namar ki babuan hi kiriulum ki song ya kini ki badai ki jai bandar bakerpang ko bang ong no mentan ngide ki basong halor lum taka daw so ong ka Naga Hills sakipor mensha Mizo Hills Khasi Giant Hills Garo Hills, Mikir Hills, bakumta ter. Tela nakata kada nga try la chuai kata ka kerteng riulum. Ndre ya bangi krani ki tribals kamtang bigi schedule tribes ki dan hi barok saudong jongkari India. Te kane ka jing rakhe ka ni ka sngi kalong ban ai buram. Ban pen pau ka jing sngongo. Ya ka jing traisitam ya ka jing lenlade joki babun kinong yalam nak preng jong kini kin hun jai ben rio ki bakerpang ban dialam lenti haga ban penyo ya ga jeng lai lu jonggari bad haga jo ka poru ban no usin yang ubadan dor hadu kata-kata syaki imlang salang haga baki kidon te kumta ka sarkar India hi barok kowe kala shimya ka sen jam nadu ka khat santarik adu ka arpu artrik jong uneu nai weng ban rakhe naga benta ka ban penroi penyar penne pensa bat ban kentiuru ya ka jenglong kerpang jong kini ki kin hun jaj ben riu ki ba per ki ba don hasau dong keleng jong kari India tingila sutu na kata daw bakan dia kalong sibenta jong ka jeng rakhe don pendan buram ya kini ki jaj ben riu ki ba kerpang ka KS lani ka khasi auto society ka seng kinong thokot khasi kala Jiet ya kan ika phang ka bang ngulong ka badan kam hadu kata-kata ka bakran chapang ka jinglong kerpang ukhasi haga culture lani haga ktian nong way exploring the cultural identity of the Khasi te kan ni ngasu thu na marbat mener glai asu ka jingkran jong u chief guest of honor ba ki way blakran chapang kilakta ika tukan ni chapang ka identity Tega nu ke jinglong kerpang ham tam ha ka bede ba ka culture kalong ke ke ba yar do kata-kata kalong ke ba telun kalong ke ba tut kalong ke ba ki ke baksar namar da ka culture kadang long ka culture jong ka kenhun benriu ka ba im ka ba ki ke baksar ka dehi ka culture lani ka rukom im ka badang danhi ki ba Thymmai bat ki bakalla haka
ladangi perkat ya ka culture kuma batai babu be elsewhere bam kuai do rublei ibla keren siap hang ka culture kum Diengbah ngasi Tnat babi isi penesriem ya ka culture lani kan dikaru komim lani ka Riti kuma kidan kibong bat Diengbah uksam ye ki Thied ki jong u sha the chapo ka telong lani ka Tynrai kat ba ki Tnat jong u pan ki piar ban kejet ye ki jor Tynrai nak mariang ban san ban mer ban plung bat ban yai im yai ki yai ksar kata kalong ya ka culture ngimla ban len baka telong baka Tynrai ka de ban long ka baskem ka de ban long ka do nuot jong ka kenhun jaj ban rio ka yeng skem ka yai ne bat kasa kumbaka long ha ka jing snotho bat ka jing ken mau lani ka bangi ong ka collective consciousness jong ka kenhun jaj ban rio barok away Tnrai ha ka jog por ki Tnat ki ba piar sha saudong ban ki ai teng kho lang bat ki Jingkylla bat ki ai ki ba Thymmai ki ba wan ha ka ne ka culture ka ba ngi don ngimla ban len ya kata ka jing shisha ka culture ka ha ban teng kho ye ki ba Thymmai ka ba ne teng kho ye ki Jingkylla ki ba wan ha kat ba ka jaha ka jing telun jong ka por te kumta ki ne baro lang ki penlong ya ka culture kumba ka long ka ba scam ka telong bat ka Tynrai Tnrai ha ka jok ka por ka ba kener ye ki Tnat ban yo ban yo snow ban snow tho bat ha ka jok ka por wat ban ya telun lang ru bat ki Jingkylla jong ka por tenga tharai ka jing jet jong ka stengi dong thokot la ni ka khasi author society ya ka ni ka phang ka long ka ba dei biang hadu kata bat ka long ru ka ba biang por ngiem ha ka por bat ke jong ke Jingkylla ki babon ngiem ha ka por bigidan shibun ki Jingkyli what ya ka identity lan dia kata ka jinglong kerpang ke jongi kum ke jai ben rio te namar kata ka daw habala jet ya kan ka phang klem arzatien ki rio shampang ki bane shimbenta ha kan ka por kin sa ai kin sa pashat jingmut kham bnya bar kham ha ya ka ne ka benta ka baran kam hatu kata ha ka be dei bat kane ka jing rakhi ha kane ka sngi te namar ba ka por kala nang ya nganum shimshu palat than ya ka ei ka ba ngasu kwa taman mai phang khindiat halor jong ka ni ka jing ya rakhi lang jong ka perthei India salonsar ya ka ne ka sngi ka kerpang ya kan lani ka ni ka jing rakhi don penan buram ka kham kerpang Tnrai ha ka jo ka poru ya ka jing jet jong ka khasi author society ya ka ni ka phang ka badan kam hado kata-kata